Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Karkum ki khubor ki balayo ban lum lay thu ba syakem ka CEO jengka Artificial Intelligence Startup Mindful ALM kala syakem ha Karnataka Chitra Dugar ha kasngining kong namar ba ka penyam yo khun jengka orang Sausnem. Ki khubor ki thu ba kani ka longkmi kala penyap yala ukhun ha kapor ba kadang don syagowa bat kala thep ya kamet jengu ha kapla bat kala ra sya Karnataka. Syusyule thu ba kani ka longkmi kala penyap yala ukhun ha kawe ki ying ha kan dolim kabadon ha ka jelagowa. Ki pulit ki suba ba kani ka kmi ka penyap yala ujong ukhun hadin ba kala jngai no nala ulong ki pulit ki ong ba ka mizesen kabadai na West Bengal kala sngosi hadin ka jing yalai sanshing no bala ukurim jongka Venkat Raman. Bar ki pulit ki ong ba la bandai na kani ka daw ka zat kala penyap no yala ukhun la jong.